Fling jing ngawan ngalong kum kamu special appearance agawe ke cingrawai aga film dengan lama tegalong ba ngalawan ane ban peje ke neka film galong ba kebiang ke film ke itenan tekan neka jing sneng ro galong kebiang moral galong kebiang ba tegalong ba ngai ke jingiro ya kineki ke tim jong ka jingim marba to gila don ki balong lapau ma aktor aktris ke film jingim tegalpa ki pajwa pen yawan pen yang kena film jingim namar ke film jingim galong kum kerteng galong jingim tekan ke story ru ka khana ru galong kum ka syuham ke jingim ki kumno bon gi baye kendo kena ka caka jongi galong thik kum ke story akan ke jingim akan ke film jingim galong ba ya ke story tangam yuthu yupi namar ba langana yuthu yupi yo film track syuban wan pen yang kena ke film tang deban wan ban kersyan namar ba piro trai la thai hi namar hadian kan ke jing lockdown macam yang yo syuban pen yang kena film jogi film kasi tang pa de pi banyawan kersyan banyawan page ne jupo biju yang kena ka film jingim namar ba pilai i tang kini music video ro ki jongi ngai jingiro ki jongi ke lomba kila trim sha ban shoot ki music video ke lomba best ba pin namar ki jongi ro manta kila biang kum ki we kila banong mar manta perthei ke layak biang ban kersyan saki lajong ya ki jongi jong di ya kita ki ayu original movie ki oma yang ki lajong pe manta la phi i kum South Indian manta Bollywood la kham duna ka yo kala yaj ban South Indian movie kum to malay namar kila singau thong i de ban kiu ya ka film lajong Assamese Manipur dangi rukum ki khasi ni de ban ya kersyan ban ya perkiu ya ka film jongi lajong nene kam de tang ki film ro ki nogi ki khon samla ki khon jongi belong ya badan ya kasam ni de ban kentiu ki ni de ban kersyan ya lagi jo ka story ka biam da ki aktor belong pau belong kum kira dot dong to Joseph bati Arman Yara Biam di aktris bala pau hi bala akandai ladro jong wanri penro bat naki ro bala juga film la don lai satellite rai te hangne temut ine director kila jet gi neki puron bar kiten shop kilon bapa ha jong gi film dan apa Meghalaya industry dia bagi saya ke film itu story kan abang bat ke jing sneng puron le film jing itu lah lihat kejing sneng ngai i galong ka main hi galong ka hakam sokha shangman namar boni sengi gilong ba ngan ong tumno ki kham internet yo ba nabar ke tekan ga film ro galong ba kam sokha galong ba ke poi kha ba o non tribal ke by the way takadau gilong ba orira gila mod kam yahap su kata gerti ke dustur mod kal along tu opposite ke tariti dustur takadau kam sokha chongban hi galong ba godor agane ka jingim jongi lada ka kam sokha chongman galong huri hura ke yang kasem kan jot ke chaj ben reu kan jot kemin ke de kam sokha chongman ke bedot kam aga jingim jongi ki reu kuma menchwa ka kam sokha ki khen kum ka kam blei Hendrai bala dengi page menta kham tam haka jaj ben reu jongi boni kam sokha thrai don kata ka ai ne ngam tip ke baskem ne hagna korkom galong ba tharai phiru ki i bro ngi i galong ba kam long ra ba skem do kata hakan ne maka ai ke tengah karpat akam sokha songban ngi deban usiar ngi deban kenya ka kum ka kam blei lada kam sokha songban kum ba om kam sokha man lada ka biang tempat ke biang lot ke yang ka sem ke jaj ben reu ke im lot bro long tagi bagodan kai ka dialog ba song khia ba ne film jing dialog ba song khia ba ke basingau khia ba ka dialog ha ne ka jing ke bakaren no to pa reu to menu ong ba phi ki khon ngila je phi the people andala he phi phimnang ban yang ngi kitamen ke ndrei hajing sha ni i sai kata babon ki khon anda kila he kila klet i kimi chpa namar kila ong kitamen long ta hendrai kim ken mau pat bor bagi dang red ki de ki toy kitamen ke ni bari ki basuma de ki
Ketua ki bakia kadai bakit cing put sisa ketua kentian ni kum ki khon andala he nyimde ban isi yaki ikmi pa kum baki ri yang ini dudang red ni ngi deban sumar ban ri temen yaki ke ni deban e dei ban ai kata cing yaki mar ki ong temen ki la long khna biang ke ni deban treat yaki ni deban ai kata cing sumpa kum baki long ki khna ke mar ba ki dei hok hi ban yo ekta ka cing ni ki khon mar ba ki ru gila sumar hok yaki khon kata hi ka dialog ka pakam best phana ka film cing abang ni pai ketua fight berkini kalau pun nak fight ni ka fight tangan keren ni dah bacing sisa ta largi compare but agan no ka fight ta ka sangi ta gitar kadang duna hi ka fight ta cha numar ka fight ke don kam gi bobon ha kita gi tiar gitar ban don kam am to ke singi pat ngi long bai ka bom ba local fight lagi compare pas balong local fight ta ka biang kalong kam ta ke ta biang ka to numar ka de ka kita hi mo local gang to tia ka fight ro kalong kam to hi ta ka itanan haka kam ba ni de ban compare hi kam masniu tu ni ban compare hin re kam ba ni de ban compare hi ban ki we ki jen ben reo kenang bandon kata ka competition mandala don competition ngila kin ban yakun bat ki we numar ngila ban ni de ban tre sitom la dangi don kata competition kumbo pulekot ro la dangi pulekot marwai banwai haga caka bam don Gibriong suppose ngi song sa nong kendong kom to kam don pa kata competition man pulekot ngimtip ke kom no kata ayu henry la poi pat sasor late school lagi bak hambiang la don competition mut kena ki start ke cisin la don competition mut ke jing tre sitom ka don mut ngi don kam hi ban compare ya kam ko ha sa cisin ka terpat biang ngi pi simha ban ya wan gursia ne kena film jingim ban mut pe japo biju sen